kublai jan me jepi baro iwe piwe ba pe yegane ka jing yakren gejongi pe gejing pliu gejung mut but mentang la poisha kalnong ka basao kede ka jing plan ka kot ki mau jam shokris but ngangai ba pilio shibun gejing kurku lengba kito ki landong ki ba ladap but hane ka poru kumjo inget ba pinyo ki jigerku lengba ka jingarap ka jong blay ban pansotho yangi lengba ki shakri ka jong o but ko an pediang sobaru ya ki shakri ka jong blay kla ai tilut ye u ban train mata ka jong o but ni don ba ni pastor H Longclaw i pastor Albert Camlon i ba Amri Lingdo but i ba loving son Karpran but nganget ba ublay undang kalamat ki but unkata ya ga jimuj perkhat ga jongki bun kata shintur ga jongki knama kilawan pasngotho yangi knamba ngin la ben kamjan yelde shoblay to but shwa bengen yelait no shikane ga jingkli ga jongi tunginya pendam shwa ki kli ga jing dwai Dong ni doi hagani por. Kupa jingi baham neng ngai ngo ime ko try pa mela kerko yengi. Pad hagani klemat shwa bengini puli yak ti ngajome dodon kat lo jom simu khot ujome ban ngi bui ba kham tam e kinor sngap kumjo. Dama bikelai kelek ki jongi hak teng ka jong Jesus bo try ngadoi. Amen. Kajingkli ka ba ningkong ka ba nga kwa ban kli yai pastor H Longclaw kade kei ka jingpla ya kipop hato pila ban batai ingi kei ka jingpla ya kipop Ikwa banang khule shi pun ye phi baro I pa pe ye kne ki ji bar khat lang ji phle ji mu cha phang ka ji phla ye ka pop ka ki ji phla ye ka pop ka ji phla ye ka pop ai go yo blai ba ba lang long ki nang pop ki ba khrao ke ba le ji pa lat ki pop ki ba chir khai ban ki jing ai blai ye ngi ka long ka pop shat palat den ba ji su thu jing begin yo ma ye ki jing bagala ki pop jungi imran kamban le kano kam imran kamban da sew ga dor bum no ru nama blay ka ten jo ha bible la tha ki rom ro apply ba ka bainam ka pop kalang ki ja hanrei ki jing ai blay kalang ki jing em ba bom ju got ka I kan ki jing fly ki pop ko mo umran kam ngin le e bangin da haban sew la ne ban le kano ka kam ki jing ai ya kecing em bom juga kecing fly ki pop jungi blay kloy ban map tang la dingi kloy ban map ki pop jungi namar nuko ya nes away khandai ka ong la dingi fly ki pop jungi blay long wa kloy ban map ki cing pala jungi ba ro de kai ni kecing fly ka mot kecing IT kecing perthamai kecing ya thu kecing shisha ya ka bangi ngi le ka pop ka bangi le kata ka de ka chimplai ki pop mi de ban plan na do ko no bat ka chi sia ka ka bangi le Kublai shibon pastor ya to ka jing batai ka jongpi o ngimdan kam ban le ban yo ka jing ma ngimdan kam ban seo pisa ngimdan kam ban trash tom ban yo ka jing ya ka jing ma ngi dei tang ban plai ki pop ki jongi ha u Jesus Christ baga jingkli ka baar ka ba ngakwa ban kli yai ba amri kalong balai bangi don kam ban wat ya ka jing ma jong ubreu hadin bangi lapan mong ya uwei pat ubreu so ba batai kublai ya ka jingkli balai bangi don kam ban wat ya ka jing ma jong balai hadin bangi la lepop ngelapan ngosi ya ki wai kadau bangi ha ban map bat ban wad ya kajing map na ublai na mar bala dangi bure ka pop jangi hadonu jangi gimla ban san ha kajing imperstan jangi u Solomon utho ha ka kitab proverb lanang ka arpo pra ka khot ka khat lai ke ongom ne uta ba tap yala kajing palat un amman bha 100 jar uba pla bat uba e no yaki un yo ya kajing isin ai
laringi tap ya kajing palat la neki pop jongi ngin man baha ha kajing laringi kwa ban jam shikmat ban san ha kajing kristan ban yo ya kajing berku jang kapenang ngi ha ban pla ya ki pop jongi ngi ha ban one show jisu ban pla ban map ya ki pop jongi Hublay shibon ba amri ga to ga jing jubab ga jong pi ba pla hangi hot ban long ki kristan ki ba san ha ka jing ngi de ban pla ki pop ki jongi but aku ban kendiat ya ka jing jubab ka jongi na kot ka elenjuwai ka ong ba lada ngi penmong ya paramarjan lane ya ulok ka jongi ngi de ban wat ya ka jing map no oblay namar kitu kibriu ki bangi penmong kidai ki jing thau jong oblay baladangi penmong ki ngile persha ya unong thau but unong siu spa ki jongi khudai ba ka jingli ka bot ka bang kwa ban kli ya pastor Albert Scamlon kalong ke ka kandon ka baneng kong ha ka jinglong ba la pdiang bat ublay balai ba ka jing penbor yanore ban ong map yanga kalong ka ba bakla sumha panchai ngi ganika jingkli Pleshbon na kabta tu kecikli ke boong ke ka kendon ke benkong ha ka jinglong balap diang beruplay ke jebab kalong ke jing ya i bat ke jing ya map iwe kalong ke kendon ke benkong ha ka jinglong balap diang beruplay bat ke jingkli ke bobot ke boong balai ba ke jing penbor ya no re ya no ban ong map yang kalong babakla hoi kalong babakla ban penbor ya no ban pan map ban ong map yang Henry kajing map kabade da kamon subha bada kajing yait kata kadai ka bobler subha plesibon hoi kublai shibon pastor ya katoka jing jubab ka jongpi hoi ka kandon ka baneng kong badan kam banlang pediang akhmar ka jong belai kalong ka jing it ka jing yama but sakaway runga kwa ban lang hatu jubab jong pastor kadai ba ngin long ki bru ki ba sngorit ban pendem rit la de la dangin pendem rit ila de nginam la ban ye yue nginam la ban ya map yue nama takadaw ka jing pendem rit ru kalong ka badan kam ha ka jing im ka jong ye ki bru te ngin let pat sa ka way pa ka jing kli ka jing kli ko ban kli ya iba loving son ka ba ong la ai jing mut yangi bangi day ban pla yaki pop show blay but yaki jing bakla sha iwe ya iwe kamut ayu kane sngobaban jubab lam yangi kane Kublai sebut nam dah tu kacing keli, hai, yang ni lai kai lai jeng mud bat ka Bible ru ka yathu, badai tang ublai ubala ban ma ya kipop ki jange baro lada kilong kipop ki barit lani ki bakrau, badai tang ma u bangila ban wan ban pan ma la kipop ki jange, nama ka Bible ka yathu nangkong Yohanes kelanong ka nangkong khar ba khar ka ba khandai lada phi phlai ki pop ki jang phi ulong ba ai ne bad ba hak ban map no na ki ching rangkang jang phi baro ki pop ki ba ngile kadai tang blai bala ban map no yang Henry ki ching phlapat shaki hemen ki para lani ki para breu u Jacob uong hakalunong ba san khat ba kan riu tu pla ya ki pop mari ki ching palat ki chong phi sha para machan chong phi show para breu chong phi ka ba mun ha ki ching ya dai ki chong i bar ki para breu la dadan kino ki bangi la kum pen mong ki bangi la le persha ya ki bat pen song si ya ki ba kaya lam sha ki ching bambaha ni dan kam ban pan map na ki ni dan kam ban le ban ya sup bat ki nama da ka bangi le komta habangi yo ru ya ki ching ma ni wan pat show ble ban u map no ya ka tu ka ching rengkang ba ya ka pom ka bangi pen song si ka bangi le sha ki himen ba ki para ki change ta ka ching map ya ki pop ka de ka kam ka ba ble la ban le habangi la pan map na u
Henry habangi penmong ikiwe ngi haban pan map na kiru bat ublei chong jing sne umap ya baro alian Kublish bon ba lobing gitu ka jing jubab ke jompi ngai ba ngilas ngotu ya ka ba ngi de ban pan map ye wei ba ngi ban pan map ru no blay ya ka jing le bakla ke jongi bat ngan in kli kene ka jing kli sha I passer h non clouds ka ba man jubab lam yangi jing kli ka bong ka jing pla ya ki pop hakano karukom on le yaka kumno ba ngim day ban le so ba ba tailam yakane ka jingli Tami sa ko ki jingle kata kalong sepang jing plai ke pop ke kumnungin la bat ke ai bangim de man la yakane ki jingle kat kum jing su tho janga kalong bat ke jing wati te ne na tanya ke jing pole along ne ba bangi plai ke pop ngi de ban pla na do kum bagalong ga pop mran de banat kano kuno ke jing bore pla kum bagalong ya tho shu bule ki ba ro jing palat jing duna la da kata ka banta ka bade ban pla shu bule ma ki don a cha jing pla shu bule pla shu bure ru na ta ha ka khadu hi pla shu bule ya ban ru se ba kum ngi pla bat kum no bat ka I bingim de ban la bat chapang ni jing pla ki pop ko long ne ya ban ru se ma kat kum ki jing dan jing ki bre ki nong snap ki ba kum no ke jing kalong ba ke je kum ne ga boy ke jing je ha ka balang advantage jing ni ba wan boy nong ya la wan ha yeng mane kuren ye ki chpang ye ga ne gal yang jing jing fly ki pop te ha ka ta ki jing kuren ji o ki bre ko le ye kan te mu sem le su ta na ta ki jing paseo mu sem ba khoi na ngai tkem kalong ta boy urang ba ula dan ka ki khon bat ka lok kalau ke uru kada nanta upla de ta ke jing pla shemen sin ju ba usmo de hi ban pla ke ji sha ta kalong kumne uong na smusi bangal ha ba ke jing makla na ka ban pla khmat champi ki brio khmat I lok na ba khmat blai ba nga nga la klem la sham ba ko ga brio kane ke jing pla nyu ka pen kan de bat ki brio ki longo kumno pla ya ta te anda poise jing ha ta kami e ba susri kalong ba kalok ju ko pi tar ke ni kin pla ju no long jang ka wa la pla ta chi sha ha ba khat do hi ba susri kalong ba ki ha ban ye shang klat ban ye pra in na ta ji lo chi jing san te ni ha ban susri ba kum no i de ban la ba kum no im de ban la pla na do no show blay la de ka ba ka jing che ka be de tang ba blay ba ye pla ba show breu haben ba huse ba umnungi pla but hangnungi de ban pla kene galam ka de ga ban ta jo ga jing pla ki pop ka ai mi de ban la but ka ai bingim de ban la kumlai Lisbon pastor ka jing batai ka jong pi hoi nga satna itu ka jing batai ka jong pi ka ba ngi de ban pla ki pop ki jong I nado ka mensim nani nado ka donon but hoi ru ngi yok ka jing snang ba ngi de ban tip kum no ban pla ki pop ka jong I hoi ngi ban pla shu blay but kalong ru ngi ban tan ka ban pla ha ki pat ba ban pla ha marwai te ke jingkli ka babot ko man kli ya iba amri kalong balay ba ka jingpla ya ka pop ka day ban long ka ba shai da ka ba pla bed ya ka ta ka ba la le som ba tai lam yangi ini ke jingkli Blay ya ka jingkli ka basngot na balay ba ka jingpla jangi ka day ban long ka ba shai bangi ha ban pla ya kata ka bangi ngile ngim day tang ban ong to ma pi ki pop jangi handrai ha bangi pan ma pi ki pop jangi ngiran kam ban pla sha ublay ban ma ya ka ai ka bangi ngila le ngakan mau le pi pai ka bible pin syam ha u nengkong samuel ha ka kitab nengkong samuel kala nong ka bakhat ar ka khat ka ba khat kendai
khat ar khat ba khat khandai ka ba ongkum ne ti upai ba bara ula ong ha Samuel to duai ne benta ki shakri jome ha utrai uba ublai jome bangin yap namar ngila pelang ha ki pop jongi baro sakane ka jingbaman ha ka papan ya usim ki kun Israel ha ki pan map ki pop jongki kida pensyai kedar ki ong na lor ki pop jongi ki bangila deble ngila le sakawai ka jingbaman kata kadai ka jingpan ya usim kim hun ha ka jing yalam jong ublay te kumta kipan ya usim bat kane ka long ka pop bakila pelang halade te kumta habaki panmap iki pop jongki ublay pat Samuel pat ujubab hagalun ka khot ba arpeu Samuel te ula ong ha pat ba WhatsApp ting pi la le shisha ya kane ka jimbaman baro penban wat kierno nakababut ya utrai ngisngau baki yo ya kajing map hadin baki ithau baki pan map shai ya kita ki pop junkie telengi kwa pan yo ya kajing map na ublai tang bangin to map ki pop junkie henry ngi haban plus shai ya ka ka bangi ngi la kata kadai karukom pan map bangin yo ya kajing map na ublai Kublai shibon pa amri kato kajing jubab kajong pi hoi lada ni plai ki pop kajongi ngi deban plus shai ya ki pop ki ba ni ale ngim deban chong ma bi ki pop ki jongi ba ngi deban pla shai ki pop ki jongi ka jingli ka bod ko awen kli pastor Albert Camlon ka dei batai ya ka nuksa jong ka pop ki kun Israel but balai ba hapan penlong ya ka ba pla bet ya ka ba dale so batai lam ni jingli Rishbon ya katu kajikli ka baong batay ka nuksa jang pop ki kon Israel bat balay bahaman pelong ya ka ban plabe ya ka ba lale hoy ki kon Israel handai ki lale shibon ki pop ki ba ki ponsosi oblay bat ka we ka long ba ki la pelong ya ladi bando ya ka jishania ya oblay uta baju pendap ya ki baju yalam ya ki baju kurku ya ki baju dan dekat haman ki po jo kajingya lenti ki ba e ka jongki ki khon Israel ki la penlong ya kala de bani le persha yo blai da ka ba ki ya kar kom sanshar jong ka parthai ha ka ba ki la penbor ya Samuel noi thu pa jong blai ban ICM ki khon Israel bangi te ki khon Israel ki yo sim ban kong e taw du sim sol par ka ega ba ja ka long ba kani ga de ke ega ba uble subha nama ubleu lo kular bandron rekat jiya lanti ke jongki Henry ki pat namar ke jenglong bomman ke jongki ki kwa bani nujor kar kum sanshar jong blai dakar kum sanshar jong de parthai ki pan cm hadu bawan ke jeng sosi pat kita plaru ya la ki jongki pop ya ka bala bo ji kemau han kom Samuel kelanu bukan art kot kandai ni ko ong nyira penlang ha ki pop jengi boro sakane ke jeng bomman ka pan cm tiga ni gadi ke ka bangi yesham ka ba la tho hak jing tho bako shapang ki kon Israel dai ku bishpon aku blai shibon pastor ya to kajing jubab ka ba pila wanra hangi kalong ka ba shai ya ka ba pila ya sam yang iru leng ba tien chong blai blai shibon bas kan kajing clear ko ban clear biang ya ba loving sons ko ba ban batai yang i kani ko ong hadien ki jingpla ya ki pop ki artli shu ki kendon ki bangi hap and shim song ba batai kublai shibon nam da ka to ka jing kele ha ka bai dai bat ka jing pla ka jong ubriel ya ki pop ki jong ka jing kla ka ba mer bat ka jing pen kala sha ka jing em ka ba thamai ki yai ran kan ha ka ba ubriel upla ya la ki pop ki jong da ka jing thrang ban phai no na ki pop ki jong bat ban yo ya ka jing kala ba mer sha ka jing kala thamai ka ba shisha namal klem ka jing pen kala sha ka jing em ka ba thamai bat ban phai no na ki pom kanam dan ka jing ma ya ka to ka jing phla ka jong ubriel
namal kata hadin bo breu la plai la ki pop ki chang man ta u kwa pat ban yai ha ke jing em ka ba thamai la ke jing pen chai bo ke chong man sim khoi mi yu ia ka kitab chong Yohanes kaladon ka ba phra ka dekat ka ba khat we ha ka ni ke jing ha ka ni kalanong ni sham ya ka breu ka ba klim ba kunu Jesu ong ya ka hadin ba kalasha mot ban len themau riu Jesu umap ya ki pop ki jongka ba hadin ba ulama ya ki pop ki baka kala le wong kumno khileng bad wat om le pop show ka ba mat ka ching kala ka ba mat ka ching phai ka jong priu show Jesu ka ya bot rangkan bad ka ching pan kala thamai ha ka ba Jesu u ai bor ba ki priu ba mangha ban ma phiru nginam le pop show Kublai sha loving itu ka jing jubab ka ba pion ra oi hading ka jing plai ka pop ni dai ban kala ka ba mut but ni dai ru ban pen thamai ka jing em ka jong ni but kamba yang ni dai ru ban bread noi ke ba ro ke ba pan si ka mat ka jong ble kublai shibun loving ni ka jing kli but ni let na pa chak we ka jing kli ka ba kwa ban kli pastor H nong cloud ka jing kli ka ba ong kumno ni yo ya ka jing kla ka ba mut bat jing pen thamai ka ba shisha songba jubab la mi ni jing kli Nta ka jing kali ka ba wan biang ka long kum no we yo ka jing kan ka jing kala ka ba mot ka ba shisha bat ka jing pen thamai ka ba shisha kum bang le kren ka bang le jubab ini ki jing kali ka ba phe ba ni dai ban plai ki pop jungi hakar kong ka ba shai bat ban long ka pati kana ya ka ai ka bang ni le mde ban kren kulum hang ni hang tai kan thop kum ka jing plai ki pop reply kum ka long but la ding le bang ta ublay wi asno ublay wi ublay wote blot la mle ite e ba ro kat kum ka man ju mite ublay ulong bokloy ban map kam phe kan no ko pop bang le te la ding le bang ta in yo ya ka jingal la ba mot ku shisha la ding I ti lot met ban sim pla na document sim klam ko no ko jing bore na ma ka bible ka uta ko pla ka pop unjo ya ki jing kur khu jing ya je prang re to bo bore un man ba magata injo ki jing la ka ba mot ku shisha ka jing stok man sim i ban pla kum ka long na do no kata ka de ki ba ka ba biang ni we ba ngi de ban la ta oi kublai shibun pastor itu ka jing jubab ka jong phi oi ban yo ka jing kala ka mut ka ba sha la ni ka jing pan thamai ka ba sha ni de ban pla ba ik pop ka jong im dan kam ban bure ik pop ka jong ba ni ban pla so ble pan tip so ble but don kanun ka pop ka ba ble na ban ma amata ka jong ba ka jing kli ba bot ka ban kli pastor Amri Lingdo long balay ba kan long ka ba don kam ya u nong pop ban IT sha u min sim ba khoi knang ban pen be ya ki jing duna ha ki jing long songpa jubab la mi ni jing kli ai bangi don kam ban IT shong mun sim khnang bot pen be ya ki jing duna jongi pi la ringi kwa ban pan map ya ki pop jongi ngim la ban le ya ka lada mun sim don dai umun sim ubamun ra ya kamun sim jong ka jing ijli ya kapong lada umun sim don tet aki don jongi ngimla ban le ijli le ne ban sngau ijli ya la ka jong ka jing le bakla lada pikin mau ya ka jing thok khana u Genesis ka jing thok khana jong u Adam bat ka im hadin makila le pop u blai ong balai pi la le ya ka ne u Adam u keno ya ka lok bat ka lok jong u ka keno ya upsen hang ne ngi syam ba ki kimla ban itho yala ki jong ki pop jong ki yala ki jong ki jingduna jong ki klem umun sim de kumta ki kno iwe ya iwe bat penban kata ka jing kno kawan sha oblai dei mame ba thao yo ne psen takada wan pen sho yangi la de mem thao ya opsen wan pen sho yangi bat ngim duna pi ka jing bom IT sha umun sim kam la de ngim IT sha umun sim
ngingim la ben itho ya la ki jong ki pop jongi handre la dangi pat ni IT sha umun sim un pin itho ithau ya kita ki jingduna jongi ngakan mau ya ki jingdua jong u debit u ong ha usam klanang ka bashi spotlight khandai ka khat ka ba art for life u duai kumne art for life to yit yanga ablai ba to tip ya ka do no jonga u ong to yit yanga to pet ablai yanga mar daki kma jonga ngamla ban pet ya la de ngamla ban tip ya ki jingduna jonga udah beru ong to yit yanga ablai ba to tip ya ka do no jonga to tunjuk yanga ba to tip ya ki jingmut jonga ki tang la ragi pha ya ublai ban tiet ki do no jongi ban IT sha umun sim tang katahi ka bala ban yarap yangi bangin ithu ithau ya ki jingduna jongi te kumta u debit haba uduai uklam da kno ya no hanrei uang tha thamai ka do no jonga ngalong ubaduna wat shimno nanga yo mun sim jongme hanrei penyok pat hanga ya mun sim ka ba thamai kata ka dei ka jingpan map ka ba shisha ba ngiyo ngila ban pan map ngila ban plai ki pap jong ngila ban i ki jingduna jengit anda umun sim wan hangi bat ni IT sha umun sim kublai shibon ba amri ka to ka jing juba ko chong phi oi ka long jing juba ko ba so tanat pha ko ba la dang kwa ba ni thu ik pop jongi de wan IT ya sha umun sim ko la dang im IT ngin num la ban so thu ik pop jongi kublai shibon ka long ba don kam pha yang i kibrio berkejing kli ke babut ke bah aku aban kli hen ke por ya i pastor Albert Scamlon kelong ke panlong ya ki brio ban nom long ki bas ngur ha ke jing pla ya ki pop jongki but kat ba ai dau ya ki rukom ki kam ki ti jongki Lisbon nak takani cikli ke boong ke ego pelong ya ki brio ban omlong ki basngur ha ka jingpla ya ki pop jeki bat ke ba aidau ya ki rekom ki kam ki ti ki jongki ke jawab pelong ke ba pelong ya ki brio ban omlong sngur ha ka jingpla ya la ki pop ke de na marba kim shem la sha skor ya ke jingelam ke jing pasel jong musim khoi bat ke bar kelong ba kim shem la pendem rek ya kalade bat kham tam ban poi sha ke jing kala ke bomot ke basisha ba dei na ka benta kini ki eki baro ba kami ke jing bom losmur ha ka jing plai la ki jong ki pop ba ka jing aidau jong ubrio dan ni ka brio ki bayale e ka pop ku pleshbon Khublesh pastor itu ka jing juba chong phi ngai ngila sngthu hoi de na marka jing bom sha skor ka jong i ya mansim ba khoi but de ba ngidon ka mansim jong jing sung he ka ba ngim don ni ka jingla ka mut ka ba small but ne pon kwa ban kli bang ka jingli ya i ba loving son ni jingli ka ong kumno ba ka pop jong u adam bat ka ka kta ya jing sngo jong ka jing kit kle na ka banta ki kam jong ki so ha tailam Kebelah nam dah tu kecing kele ngiyo i hadian bau adamat ke hadian bakila le pop persha yo ble dah ke babam yo so bau ble ula mana baki nambam ki mat ya ka weipat ke benda kecing em kejong ki petre nau ble namar bakila sung tiang bat ki yo i lade bakila la lang khuit tu ble ha ka banakong ki perkhat baken Pedri yalade nake ke baki kilale Henry Blay one shakapea badu kali Adam Shay Memedan haga jingkali ke jong Blay usang tho ya ke bau lale haga jaga bakin shim ya unshim ya ke jingkat kli halade hi Henry ukno panban yala katanga ke jong ka i bat ke emru ka kno yo saitan ni laban syam Genesis kulang ka balai ka dekat ka ba khat hadu ka ba khat saw ba du blay wan ban tim persha ya ke ka ba ki la le hadin ba ki la le ya ka ne yo i ba kam dan shu ka chingket kle ka jongki ya ka pop ka ba ki la le
le isha ba lo bengi ka tu ka jing juba ko chong phi oi ngi isha ba ka em baro adam kila hap shikapop ngi ba kim don chu jing ba kle halade kila perkhat kum no ban ye sa ni ban light no na kata ka pop na ta ka jing yap ka ba share kai ba da ba ublei wan chaki ban kli yaki kila kena iwe ngi adam kena ya ka im badai ka im ba ai ha jing sha adam kena ru ya ublei ba dei ublei ba ai u ya kan ka lok ba kan ka lok ai u ya ni so ban bam no ding but ka lok jong adam ka im ka kena ya ubsen badai ubsen ba pen shai u ba i ko ba ong ba amri mne ba kan ka jing kena ka wan sha ublei ba thai ubsen wan ban pen shai shaki te kublei shboy ne jingkli bangan don biang sa ko ga jingkli ban kli ya pastor h nong klau ga jingkli ko ong ka ba ka jingkla ba mut ba shisha kan yalam ya ubreu ane ya nong pop ba onle sama batailem Sagawai ka jingkali ka bakhat do ka takalong siapang ka jingkala ka bamut ka basisya ka ban ya lam ya ubreo ne ka breo ya ka ka badai ban la ka jing chuba be ka ne ka jing kali kalong ka jingkala ka bamut ka basisya ka ban ya lam ya ubreo siya ka nogalanti bu de ban ya kalong ba ka ne ka jingkala bamut basisya ka ya lam ya ubreo ban plai ki pap ko milia keren ban plai ki pop tingi kumagalong but habawan kanu ke jing kene ke lam yang ban phai shu ble habawan kanu ke jing ya ga jing da ga jing pun chai chu setan bingin le kene ga tai ni de ba kan ma ya ga wei ke jing ajing mot ka ba ka bible ka kren shai ha jo ka sao nyo ka ong la da wan ke jing pun shai phai shu ble ati ya la ka jong jing ya le per shai setan but un pet yap na phi kan long ke badan kam yang ai phi ki balong ta kinang pop ke mi kendo mi ma dik ching pun shai ki babun jai bun kam habawan kum kita ke bet phai shu ble yala per shai setan on pet kran nangi kan ke de jing ke laga mot ke bisisya ke ban yalam yang kum no ban shai ban shano ban phai de tang ble bon ya ra bingi mila ban le ke bingi de ban la ublen kur khu pi baro kami perkhat ini ke mana keren hagan ka sungi nang kublei shibon yai pastor ibala ya rap yangi ban ya sam itu ani ban basam ne ban batai ka to ka jingkli but ka jingkli ka ba bon ni ko pon ka ban kli yai ba amwe ing do kalong batai ya ka jingkla ba mut ba jingpla ba shisha jong u apostol paul sambha batai lam yangi Baik kerana cepang ka jingkala ka bamut bar ka jingpla jong apostol Paul kadai ka ka bangi kum ki Kristan ngi hapan bud lari ngi paisha ka kitab ki kam kala nang ka ba 800 ka khat ba shipel bat khat wai ka ongkum ne apostol Paul ong ya kane ngala le a Jerusalem ba shibon kirib khoj ngala set bendi haba ngala yo ya ka hukum na ki rangba lingdo bat menba la penyap no yakim ngala no yala umauria ba yakongo da kaba penshitom ru yaki bunsin haki senegok baro bat ngalo jule man penbor yaki ban krandeng belai bat haba ngala bitar lamwer shikadai yaki ngala jule ben yaki wat hadu kinongba sha akiba sha palat ilaka hangni syamba apostol Paul upla usngothu ilaka jong ka jingduna jong apostol Paul hashwa ba onlong unayalap jong jisu ulong unong penshitom yaki Kristan handrai habo mensim bakhu uan tit hakita not jang apostol Paul uitho ithaw yak jingduna jang ba hadin ba uitho yak jingduna jang wan sha ublai nungkong wan sha ublai nungkong ban panmat yaki pop jang handrai ha ka jing panmat jang yaki pop jang omkum ka imlane adam ki bakno iwe ba ki bakno ya ublai handrai ukno ya lade ba ulong unong pop ubakrau tam bat hadin ba apply ki pop jang ulayo ya ka jing ma bat la pi sha u Timothy nungkong Timothy gala nong ka ba nungkong ka khat san
kalau nang kebanang kong kerkhot kebakhatsan ka ongkum ne apostol Paul ongkum ne kane kaktin ka ba shisha ka ba bit ya ka ban pediang barok har ba u Jesu Kris ulawan sya ka perthai ya ban pen ya ki ba pop na ki ba ngalong uba kongsan usngo thu apostol Paul ba u Jesu uwan sya ka perthai ban pen ya ki ba pop ba u ulong uba kongsan na kita baro unong pop uba krautam handrei haba usngo thu ya ki pop jong u plai ki sya u Jesu u klem keno yano ro handrei u shim ya ka credit ba udai ma uhi ulong unong pop uba krautam unong le ya kita ki kam sniu bamman bat hadin ba u plai ki pop jong u klet no ya ki pop jong u pi ha ka jing pan map jong u nungkong u itho ya ka pop jong u ka ba ar pat u plai ya ki u klem da keno yano handrei ka ba lai pat hadin ba u plai ki pop jong u e no ya ki to ki pop jong u barok syadin baru im ya ka jing im bat thamai kini ku rukam kala ka ba mot lai tali ki benta ki dei ki benta ki ba kong santam yangi ban yo ya ka jing map ladingim don ya kini ki lai ladingim wan cha ka jing kala ka ba mot hakini ki lai benta ngim la ban yo ya ka jing map na ublai de nungkong la ni kwa ban yo ya ka jing map ngi dei ban IT sho mun sem na khoi ban un pen itho ithau ya ki pop jongi ka ba ar ngi ha ban plai ki pop jongi klem da keno yano ro andrei tang yangi ki no le ya ki pop jongi ka ba lai hadin bangi pan ma ki pop jongi ngim dei ban phai den sho sha ki jo ki pop andrei ban im ya ka jing im ba thamai ngin duai ka ma duai u apostol Paul bat ka ma duai u David thau thamai ka no jonga ablai kini ka dei ka jing kala kana ka jing batai halor ka jing kala jong apostol Paul kublai Amen. Kublai shibon ba amri ka to ka jing jubab ka jong pi ning ba ka jing kala ko mut ka ba sha jong apostol Paul te ngastanat ka to ki lai point ki ba philawan ra ka ba ngindei ban IT de shomen sim ba khoi ngimdei ban kno but ngimdei ban phai din ai ba ngiru in long kumta kumu apostol Paul kublai shibon bleng ka khui pi te ka jing kli ka ba khado yai Pastor Albert Camlon kalong kay kanuksa jong ka jingkala bamut bat jingpla ba shisha jong u David sngha ba tai lam yingi kene Lishbon na kamta ka ni jingkli ka ba ong kay kanuksa jong ka jingkala ka bamut bat ka jingpla ba shisha jong David na kakti nga jong blay na kasam ka ba lai po ar ba na kasam ka ba san phuai nyu i ka jingpla ka ba shisha bar ka jingkala ka bomot ka bashisha ya ka bala ka bo jikma bo David uthak udo pla yi ki pop ki ba ulaban kan mau bar ki pop ki ba umla shuban kan mau uda angnut ya ka jingkala ka bashisha bar ka jingpet thmai ka jong blai ka jing sai khoi ka jong blai ya kita ki pop jong ubaro kham tam e ba blai de lo jong musim bo nya yalam ya ka jing bo jong David uthak ba ong kumne na kasam kabasan pusau kap kaprau ong utrai ulang hajan kitu kibala pai donut bad open im yakat kibasosi kamesin kaniru kalong kakabor na kamta jingi buipuai kubashibun kublai shibon pastor yaga to ka jing jubab ka jong pi hot ladang pule shai kitab sam tanang basan puai i shai ka jing kala kamut ka basha ka jong David u yam pai do no chublai u dam pendam rit ila de khamat ka jong blai bad ong blai to thot mai ka chim ka jong a wanam bread no yanga na khamat ka jong me bad wanam shim no ru yam sim khoi nanga khane ka dei ka jing a kala kamut ka basha ka jong David bad u pai do no khamat ka jong blai but ko ong ka kitab sam shisha kalong ba life sao khot ka khatra ba oblay udon hajan jang to kibrio kiba pai danot ko dei shibon pastor yinga jing jupa ko chong pi ba ngadon saga we ka jing kli ka bangin kli mata ya ba loving kani ka dei jing kli ka ba khaddo na mata ka ne ka jing plio jumut ka jongi kani jing kli ka ba ong ka ai ba kiba sngored but kiba lapai ke donot kinjin dala sngongo sngo hawa tailam kiba sngored bat kiba pai kamen sim kiba pai shau blay da ka donut ka jongki baro
kin sngongu ya ke jing map ke ba ki yo ka ba tang ublei hi marwe ubala banai bat ka ne ke jing map ka de ka ba wan lang ba ka jing sha yam ka jong jisu bat ka jing it ka jong ya la ka jing em halal jong ka ding pana ha ka ba ka ne ka jing sha yap ka jong chris ka de ka ba uta ubriel uba phai sha ublei unda songo ya ke ka ba ublei la le na ka benda ke jong namal ka bible ka ong la dang ni phlai ki pa long bai ai ne bat ba hak ban map noi ki pop ki jong i ba ro ngai ngu ba ngai yo ya komune ublei uba kloi ban map ye ni amen Amen. Kop nang amen ni tu ka jing jupa ko chang pi ko le shibon ba lo bing ai bo bleng ku khu ye pi ka pa pi shakri ya ublei. But ngila poish ba ko jong kani ka jing ya pliu jumut ke jongi ban kwa ban ong ku le shibon ya ki nong shimanta panelist but ki nong pedro ngai ba pi le yo juman toy shibon. Pala dapi don kono ka jingbom sngoto ya ka jingkli lane kai pila ban phone shangi but kanang ba ila pen ya sound pin ne pila ban comment ru lada don kono ka jing bom sngoto lane la don kono ba pi kwa ban sngoto shu ru snga ban comment kuble shibon baro ban ngin pun kut noi ka program jangi da ka jing duai ngai skem ba piyo shibon ki jingker khulung ba kaneka panel discussion jangi but mentang in why not ya kaneka jingya kran jangi tong ina pendem haki jing duai ban IT ya le desha ublai tong ina duai ablai ngai ngo ya me ba mela kurkhu yangi haki jing imjangi mela ayangi ke jing hikai ba pha but kham tam ngi sngongu ya me ba me ai la yangi man wan ban pan map iki pop jangi ha oi ngi long ke baduna ki ba plot ba bun sin ngi light na ka mon jang me de kum ta tas ngop ha map iki pap jangi map ya ka jing duna jangi map yangi bangim la ban pan kam phai ka por jangi map yangi bangi klam da wan phai ba jisu utet ki da no jangi map yangi bangi klim da shim ya khte jome ban long ka jing bam nang ta ka jing im jangi map yangi na mar bangi bun kam than ha ka par thai bangi ban duna ka por ban palut lambat me to map iki pap jangi ko trai kan rat pa sai kho yangi da ka snam jang me ngakan ma ya jing tho jangu isaya uang laringi bami khat yangi ban wan ban ya site nia lam la de pop jangi ki saw hai 100 kin sale kum ka yor u yones u ong la ringi wan ban pan ma ki pop jangi u blai u long u bakloi ban ma ki pop jangi the try kan rat skam ma yangi baro ki pop jangi but yalam yangi ban im ha ga jing im ka bat thmai but ka jing im ka bakat kum ka man jang me kur khu yangi ka bangin pan why not yang ka session but to ai bangi sa yo biang ya ka jing kur khu ha ka session ka ban sawan kule shibon mami asking wiki jing panjang ni kini baro ni pan hakertang jisu amen kule ya pi baro